Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Jur ka deng kali mynta ka sngi kata ha National Highway 6 hadien ba kawei ka trok kaba kit ïa u dewïong ka la kylla ha ka thaiñ Mukyndur. Bad ngi lah ban ïohi ba kane ka trok ka la kylla ha kane ka thaiñ ba don ka turning ha National Highway 6. Bad kane ka la pynlong ïa ka jingdheng kali, khamtam ïa ki kali kiba wan na Shillong ban leit sha Jowai, Khliehriat lane Ratacherra bad sha Silchar. Bad ruh ki kali kiba wan na ka thaiñ Silchar, Khliehriat bad Jowai. Kane ka la buh ïa ka jingdheng kali bad ki trok bun ki la shu ïeng da ka lain na baroh arliang ki surok kiba wan na Shillong bad kiba thmu ban leit sha thaiñ Bhoi lyngba ka National Highway 6.